Kiri RANGBAH ke hima melim. Menta kesngi kila JINGMUT hau deputy CEM ke KCDC ba penyat sing SYIEM ban shimkia naga council naga benta ban yathir bah laga long ke badai ne ban bu no dakarta SHONGTHAIT ya kinong sensyar kum kis SYIEM lingdo bat kiwe kat kum ke jingdawa kapor. Menta kesngi kini kiri RANGBAH kila dawaru na deputy CEM ba untuklar ban petha ke hima melim ban khotno ek dorbar kutsnam namar bakane kala syusa umdum ha ukun uhajar uba John F Kharshiyeng ulong ba deputy CEM ulakular ban shimkhai kane ka kam tam ha ka baidai bat ka dorbar kutsnam ulong ba ki hima melem ka dai ban lum dorbar ban ajing khain ban yathir ki babon ki mat ki baidai bat ka yaw ka hat ka anchna ying ka jaka bret nyot ka kam yadi yathir jaka bat ki wei la pen sngauru ban play lad iki RANGBAH snong ki reu RANGBAH rangsan ka hima ban khotlang ban yashong yathir ha ka dorbar ban syia syong dorbar tangki katu kaningut ni tangki menteri ki SYIEM bat ki katu kane ki long he long san ba penyat sing SYIEM budai deputy chief executive member jongka district council in charge ilaka finance bat nilabu ka jingkalpat bandlum kerki ka dobar hima apo arpana kata kamut apo Disember arjaka kandai kapang kalong kibun ki isu ki ban hapkaran ha dobar hima nila kentu ba ladon kam ba ka ekstup dorbar ban amen ya ka karul juga hima meliam ba ka ekstup dorbar juga hima meliam ladai ban dan lang ki rong basnong bat ki no secara kuma kalau mata ka dan tangkat ka ningut ki menteri bat SYIEM ha ka taka kabinet juga ekstup dorbar kun hajar ha ka hima meliam ka ba mna ngakram ni ngim chuma ban yaulut yaki jinge gila kedau di bubun ki kita nang ni nadu ka building bylaw nadu ka sanitation ipun kisinong mita ngialang a pisa lada kamolai ka khang ya ka jaka brenyut lada kala kumba pau mita kala khapia te jaka tela ki khang kinong molai chenu ngi brenyut tela karan hu isnong ru uposya la karan hu isnong ru uposya tela kam ne karan ha ka hima ka level jo hima ne karan chenu ngi brenyut kidon kirira lading ya kerana kalau bel juga imah kamu desi kan wan ka jing sya ya poka hangno ka jaka ko bangin yo ban ka ba preng ka ba ya biang lo karo ka bondom don ka jing persya ya berat yo mina bu ikan ya khamat jong ka desi council khamat ba penyat SYIEM ngila kenturu hangi hari ni ka jing tho jing ba kadon kam ka an ka ban ya perkhat no ya ka RTA SHONGTHAIT nadu yang baslong hadu ki menteri hadu ki SYIEM atau sodene yang bandan no RTA SHONGTHAIT namar ba ka kam ka be ka kam ka por kala kalabun kam dei kum ka por menchua ba ka suk ka kanjai ka sai te kumta atau ki kur SYIEM atau ki kur menteri ki kur sensiar sodene ban ya karni ka dia ban wara no haka karul ya ka RTA SHONGTHAIT namar ni ju syamru ba na kita ki jing ki bami kami sekarang mukot rumah kia poi kia kini ya kencing long menteri kia kini kam RANGBAH senong bon kini keren juga hapo kamat jadi deputy CEM bat ni sokomen bai ong ba insa bishar benya ya kini hima beliau ni sokomen ni yo SYIEM bai la ong ba ka executive committee meta ka pai kamat ban pelong ya ka hima beliau kum ka role model te ngako aban persengo hangni bangila tho hangni ru baka ekstip dorbar ladi kun thop sakumba arphumut ki RANGBAH ki bujit do kata bahima ha hima sora nolor ki khalar menteri ki jedru sangut da kata bahima pai ba baki no ki khot juga ekstip dorbar kumchuru ha ka hima no khlau nolor ki menteri ki donru ki sodar ki badi ki ek membar juga ekstip dorbar tenga so kum kani ka hima beliau ni ke badan ha ka ri shnong preng ni ko kari kasi ka badai ka ba baro ki phai khma telah kam sisyaban restructure berperkat mai ya ka jinglong ketuka ekstup dobar